Hublaya pi baro ngade imarina kashnong tra jonga de na lectura bat ngapliang sngubhaya pi baro asya kani ke channel jonga leit roots mynta ngadan hayeng jong ite iet ibadai I paralok school barim jonga. Wow, penang ni ngila banyo ikan diang ya katai ka view jong ka Shillong batamai. Pet si ka itenat baha day. Sngewkmen hadu kata-kata bangalayo banman Shillong, bat banman kai hayeng ini paralok jonga. Habang ay kynduh biang bat kapan kan mau yang ayah kita kipor bangidang leit school lang ha Shillong. Nga itenat bahaya kita kitar tenrai Khasi. Pek kiwat barit kisde bar kimok hiu. Wow, itenat bahaya kita kijing draw bala draw dai ikun jong ibadang kena. Idon sabha pi ikun jong Wow, kibun bah kita kijing draw ba ila draw. I draw wat ya ka Mona Lisa. Kajing draw ba pau nam jong Leonardo da Vinci. Kabangila ban shem ha museum ha Paris. Ngati ngala itenat ya baro kini kijing draw jong Kam tam lele kan ni. Ite iet ila priang sang bahaya ngi sheyeng bat ila pen kreasi pun kaja ke jinta. Mai bat ilok jong kia nang bha ban shet. Ngabang bha pitep kam tam ya ujur bat ngalak kali kumno shet ya Mynta bangala da pynlut por hieng jong inselam kai no yang ipat sa syakidukan jan ba idon dukan jan hang ne harenja bat halait kra ngan leit rung shaphang pimo man pit kai idi ki jan ayu. Oh, kide ki jan second hand plan pi kabyang baha pitep ba idi kumni kenang ba kinung sep ki jan pet idi bun jat ki jat jan ki sweater ki jaket wat dia ki pelaru pet si kide ki sopti badang tamai tepi kide ki jan ba poina shabari Hendrei pitep mynta shate shari Europe ro labun bah ki dukan ba di jan second hand kumni namarda ka bale kumni kan saya rap ban penduna jingjak liaya kemariang jongi. Oh, ila khot men jong ite namar ikwa ban pen iya ka music school jong ka kerteng ka Daylams music school bat ka don hang ni harenja sngewkmen ban yo badon ki music school kumni na ka benta ka jing bha ki khenna kumbangi tip baki nong Shillong kismat baha ban rai ban tem bat ka Shillong kalapau nam na kabenta kani. Wow, idon bun jat ki jintem. Doh pi ngenias ngap kaya ikun jong ban tem na kabenta jong Mynta la di kapor bangin leit paino namar la syai kasngi ngan leit pynlut por sabat iwei pat paralok bat ita paralok isa kam ngai na Shillong ha kan ka shnong ka bakerteng ka saw bat ka don hang ni hajan kapung ni kadam yam ngatharai ka don hang marhang ni phi kata ka yeng paralok nga namar ba iong bakadon ha jan yeng jonga guest house jong ka bakerteng lasa
Ladang bakla kadai katai hang tai phi kayeng balong rong sao mau it. Ngalas sngewkmen baha bania kynduh ya i mynta kasngi kam tam lele bakadai kasngi kha jong i. Ini i paralok jongnga. Ide i paralok i Meghalaya itu la arpon rio snem mynta. Ban man kapor ndangawan shnong ni juya kynduh bed. Di mynta kasngi ngalas sngewkmen baha banyo pynlut por bad i. Kini hang ni kidai ki bilor ki ba ilashna pen itnat himai bad iong ba ilashna ha kapor badan covid. Itung so jauh hang ni bad udon uwe ngayo i. Tang bani udon ki siap banep bad bajrong. Ngap sumar ba pi yo syatrut. Ngan khed uni uwe ban bam pengat halenti. Bat lada day bas smoking bayong kakle ngan semadaw ni. Kasurok bangiwan kadai na syatay kaliang. Syus niyo bok no bamenta kasngi kadum o api. Henreti ngila banyo ikin diang ya katay kapung umyam ni kadam umyam. Bet kidang bun kiding kse bat kisiet. Itenat kita kisla sentiu barong purple. Wat lada kirit makana. Henreki itenat bahapan. Kani ka guest house kadon buon ki kamra bala ai kertengnya ki da kirong. Nuksa kum kani hang ni latip kum ka kamra ba pink. Kani hang ni pat latip kum ka kamra rong purple na ka rong so baingan yong. Ki kun paralok jongate kidai ki artes sudah phi. Kidai ki sentiu bala droda ikun kentai jong ihi. Bat bet itenat kata kabaje bala penbut da kita balik. Ngadon bok pi bangawan mynta kasngi namar bakadai kasngi kha jong i bat ilek kemen nek sngeu baha bat ki paralok jong i. Ui bang baha pi uta ubot dikik hakadur ke jingtem violin. Kalong kasngi ke bakmen ya barok ki bayadon lang hang ni. Mynta bangala debam ngan leit kaino sasyayeng ki sistar ki badai ki paralok jong i paralok jongnga. Bat kaja kasa jong ki kadon kam hang tei haneng. Ngahap ya istet pi ban bud ya ki. Yo susya i syadien namar ngam itu ya kalenti. Bakadai kasin banengkong bangawan kaya kaja kasa jong ki. Latip ya ka kum ka Holy Cross Health Center ka badon hang ne ha umsaw. Wow, ki jaka syaneti ki itenat pi. Ki sistar ki nang ba bantung jingtung ban pen itenat ya ka keper. Itenat baha kata ka keper jong ki. Wan pi nginya syongka syuha kini ki ben. Kinang mo ban ot penwandori kini ki ding keper. Wan pi nginya leit rungka shaphang hapo yeng jong ki. Itenat umdei katai ka yeng krem jong ka Maria. Kani ka keper jong ki sistar kabun baha ki dieng ki jhur ki sentiu bat ki so.
But tang kata Henry kidang sna thamai ru ya ka way ka hospital. But kani kan saya rap shibon ya ki breu basa sajan. Kim don kam syuk banlik pensya sumar syadu sya Shillong. Tie tangkat topi shaphang kane kejing pynlut por jongnga bat ki paralok. Bye bye. Saya sungsuk bero, bas mu bahawat klat ban subscribe ke channel jongnga like Terra Roots. Bye bye.